play pi barok ki parlok sa si sien pan hibdang zubai pi hakani ke janmiet sakani ke program jingtip Tangshikyntien te parlok barok nganget ba pi jepet ya kani ke program baru bor bat mentangi walam yang si pi ya kani ke program na lor baka pensung tenat pi kan ai jingtip kan penber nyaru pi hakaju ke por te kani ke program kadi ke belamang kerpang nak benta ki samla jungi gentai bat cenrang ki badan ke jingtip ela ke jong ke ktien hadu kat no ki sung thu ke jingyar ke ktien khasi te ki wan bani sim bentang ni baru bor te henrai kat bagi parlok jungi ki para samla ki sim bentang ni ki dang sim benta kani ke program piru ki parlok na laki jong ki yeng ki sem phila bani sim benta rengkat bat ngi hakani ke program Tangshikyntien te hakani ke por bat ngakani ke janmiet ngadon ki samla kan thei bat senrang ki bani sim benta te haswa bangan sedang bat bangan batai ya ki mat ki biadai bat kani ke jingtip ktien ngakwa ban pen itu swa ya kini ki parlok ki bani sim benta te ngapdiang sampai pi baro sakani ke program Tangshikyntien te phila benta ba swa ban sedang ban pen itu swa ya ledi pi keteng ea pi le ayu te sedang mapina ketima kerteng juga kalau resign ke pars imle Nagle atwan ta pa mulai Presbyterian College morning ba mesti ngatre. To. Kerteng juga di agensi hujan bat ngadang pulih ka PG diploma adult education. To mapi pak tindi. Kerteng i nangsan bat ngapulih ka MA English apa nihu. Kerteng i Daniel bangale ka electrical engineering na Shillong Polytechnic. To Kerteng tindi. i Banda bat menta ngatre. Kerteng juga long bari kupar bat menta ngapulih Martin Luther Christian University. To. Te ngapdiang subai pi baro sakani ke program jingtip ktien Tangshikyntien ngatarai pi je pej am ya kani ke program ti ndeken diat kadan ke jing pentempai ya kani ke program ngila pen kela mentangi dan tang light liki round la ne light liki kela ka kela ka beningkong ka dai tenju jingtip ka kela ka ba ar ka dai peniar jingtip bat ka kela ka balai ka dai ka kela ka ba pihak ban suang ti ha kani ka kela ka beningkong tenju jingtip ngan a ya pi ya ka wei ke jingkeli dengan ai jingkeli ya ka jingmut jong ka wei ke ktien ya kani ke jingmut jong ka ktien lada ja ba phila ban jubah bet ya kani tang da ka bang keli manga pinyo arfo point ti marsen keli pi jubab no bat nda pi jubab pi ban knyat gitu ki budam badan ki mi jong pi manu ba knyat ningkong bala ban jubab ita ini jubab ningkong bat pinyo arfo point ti lada ja ba phimla ngan ai manga light liki jubab a b k bat hapdeng kini lai teli jubab ka wei kadai ka badai arteli ki babakla ti bapin lada pi tip kanu kadai ka badai pi knyat gitu ki budam jumpi mi jumpi pi jubab kanu ka badai lada pi dai pinyo sipo point namar bang lai thu lupang ki jubab pinyo tang sipo point ti kani kadai ka kela beningkong kata tenju jingtim ka kela ka ba ar pade peniar jingtip kani pat ngan ai pi daki clue lai teli namar ka ktien khasi ka dan ki jingkit jingmut ar jingmut lai jingmut ti ban peniari ka jingtip jong pi ngan ai ka clue beningkong ka ba ai yang ai ka ktien ka badai Tangshikyntien ngan ai pi ka clue de ka senten pi ai yang ai ka jing jubab Tangshikyntien la de pimla ka clue beningkong ngan ai sa ka ba ar pimla ba ar ai sa ka balai ka beningkong ba ar balai ki so lang ban pensuk ye pi ban yo ya ka jubab ti la de pila tang ka beningkong pin yo lai po point la de pila ka ba ar po la de pila ha ka balai shi po point tibat ka por pinyo sipo second namar ka hadien ka wei pa ka wei ka clue pisung thu kata ka dei ka kela baat peniar ding tip ka kela ka balai ti ka dei ka kela besuk ka ba pihak ban suak pi sim nang ni kot idan iktien hang ni khnam pi parlo ju pi tip ka e tu ktien pio pi su pen i da ka ba pi suak pinyo ban ak artli marwei la da dei baro ar po point ka por pinyo si minute ban ak ti pila sung thu menta tong akit bok kit wiang ka tim ka belek bah kan long job bat sibet dalakun kanu nu tim ka belek bah ngadon hang ni kijing ai sung bah ban ai pi kijing ai sa kan mau knang ba pi dalarang ba la sali sisi pin sa kan mau bangai sim bentah ka Tangshikyntien ngal along nong job ti kan ni kan pensa jing kan mau pi mo ti labiang baro ti parlok baro ngai wer lang ye pi baro ali bat ngangin ya sno lang hakani ka program piru pi sim bentah na lagi jong ki yeng kisem rengkat bat kini kisam lang ni ti mentang ini sedang no ya kani ke jingtip Tangshikyntien to kan menta ti ngan ai shoi pi ka wei ke jingkeli sa ai yang aki bala ai yang aka jubab la damla ngan sa ai mangaki jubab ipi sa shi thu nga kanu ko badai to ke jingkeli pi ka ong kamot ayu khetia la tongan ai no ye ki jubab ke jubab a kamut ke syuki bishar usim
kajubab babi haba pom ya ki dieng ki siet ban yo sbo kajubab ki haba bam suki ya ka jingbam B. kayo shua ka tim ki Yeah. bakla klem yo mula dua lang baro ki tim kamut ayu khatia kajubab kadai kajubab babi haba pom ya ki dieng ki siet ban yo sbo kata kamut khatia Sebab ya. to minta ngan ya sa ka jingkeli ka baar to ngap bagen ka jingkeli baar ka ong lada pidai ki khna ki bupuli kot phintip ya kan ni hakanu kasnem lakha yau so tham mulung ba pau nam ka ri ti hab ban tim dan batim ngan ai nama ki jubab a phe jubab khat pras pa nyau phulai b ke jubab khat pras pa nyau pho ke khat pras pa nyau phung Ah. kayo suab yang ketim ki ban nyon ni Kedai ka dei biang si pho poi la yo biang Benta pio menek lem yo mo benta la yo si pho poi kita tim ki la yo ya jubab badai ta sangap ba kan ka jingkeli balai ka ongkum ni ka ei ka lei khrdop lei kharai Leluam. bakla pimyo shu stang kini arti menta in aya ke jubab nang takat ki bakloi ban yo ya ka ban knyat ibu dam sangap ha ke jubab a ka blei jong ka jingkhut ka jubab b ka blei ka rep ka riang ka jubab ki ka blei thma bayada ya ka muluk kelayo shu ka timbi menta ban Đây kia. ka blei thma bayada ya ka muluk day si pho point to menta pan ngan ya sa sha ka jingkeli ka bakhat du jong ka kala ka beningkong kamut ayu baro lai tim phio ban simenta kamut ayu bam hati kit kulai tim ki kamut ba ngibam khambun ya ka ka ban kamai. ar pho point ayo tim ki to katu kadai ka bakut jong ka kala ka beningkong to menta pan ngin ya sa syakani ka kala ka baar penyar jingtip penyar gi jingtip jong pi kan kani te la pile bha pila tang ka klu beningkong pinyo lai pho point la pila ha ka baar ar pho ka balai si pho tang ba ngap bha bade kan to ka jingkeli ya ka tim a swangan ya ngap ha ka wei na ki rukom khen jing khen Hali. em cái đấy cái hali rukom khen jing khen to Pro. ha Pro. pro juga ta Pro. Mau tahu pro em đấy Dia. em ka klubaan ka wat ni ka kinti La. Sien. Sien ar pho pon la le ba ti ar pho pon pi ong ka la ka ei tan pi ong ka wat di ka kenti pi ong ka la ti ka kom khen jing khen di ka la si pi ka bening kong ka dei ka wei ni ki kom khen jing khen ka mut sien da phim nang sien phin khen ngum no ar sen line riu ar sen san chi pho mo san sen chi pho riu sen chi pho ka ta ka dei ka kom khen jing khen ka wat ni ka kenting yong kan nu sien banong kan nu wat kan nu kenti kan nu sien tin dei ka bakhat du le ka basuk ba ka klu tamba philala no ka baar ka bakhat du mod banong ngiju asngo ba ki khna ret ha school ki le ban puli lendet ti philala no tang ha ka baar ti mod philayo ong to taman tangan let sa ka team b philayo ar pho point team b ngap ha ka klu baning kong jong phi ka ong ka kam batbet kinong de jan Berta.
penbiet, pandor, terwa, penbang, Kaklu baat kajaka syong thaj lani ja thaj kiling. Kaklu balai tar arliang wak. teng, kat, Kat, si popon. Ayo sungguh filatip daka pareng piong ke pareng. Kasi ong kumno ka to kan ban penroy ke jingtip kasi. Kakat jo so ki ong kakat jahat kakat ling sun ke jaka sange syong that jungki. Kakam batbet kinong de jan kinda tar ke jan jukat kulmar ku mangi ki ai wak si sentar ki kat. Mo nanta ka tu ke tar arliang wak ong kat. To sakatim ki. Sangha kabaning kong jung pi ka klu kong kinja bor bamayan basumar ya kasnong Hima. Kan jabor pemayan itu sudah. Sensyar. Jing duai. Ka klu baar kan mau yo wave jet klap hin sayo sot ya kan ka ktien Kelawat. em Buram. Nyokor. ka klu balai ki dukan hayo Hidupan teh. Basah. basa sipo poi la yo kinja bor bamayan basumari kasnong ki ringko gi basang i sejong basa kan mau wave jet klau ula basam jo sngo poi man chu klawat chu wave ka pin sayo ya kan ka ktien pin sayo sat ya kan ka ktien ula basang yong mo Lah basah. Doh, itu lah dep ke tu, shua markawai mentangan ya sasyakawai pan. Sasyakawai pat ka Bynta jong ka tim A biangan ai clue pi ngap bah. Ka clue bening kong jong pi kong. Kren parsi pendom ya kiwei. Sin. Siap. Ka clue baar haba ka riam ka bet ka ikan tiak hakamet. Dad arpo poi. Ani kiong badat riam bahamo. Ti keren parsi pendam micuai pikiran you. Pikiran dad. Pidat mo. Tinga mut ban ai saka clue balai terut balai dad mo. Tenda kita ite gi besar kai mo tim ag la yo betang ka clue baar. Te taru ki yo arpo point. To ngap ba kan? Kitim bi ngap ba? Habalong kumni ka mensiem ka mut baka jing bitar kala rung hapi. Daini. kuy, Bitar. Ngong habalong kumni ka mensiem ka mut baka jing bitar kala rung hapi. Ka klu baar kadak baka jing ta ka klut selang. at, Basat. Kata la dei arpo point. Imat ban ong sat ini ong at. Kata dei kebut pilayo arpo point ban kedak baka jing ta ka klut selang da sat ti kalong sat selang am kalong klut. Dia kata layo arpo point balai kemut ban ong sok menken. Sok menken kemut sat sok menken mo te piru pilayo ka klu baat te pilayo arpo point. Tim bi menta tim ke sangap ha ka klu maning kong jung pi kong kabut kinong rep ban kamai jakpo kabut kinong rep ban kamai jakpo Menrap. Tung. thung lai po point dia kata teh ai jingero thap tik ni ki bai start dia lai po point thung kan kata mo ngamut ban ai saka baar nama pila tip no atika wei na gi jingpang siep basir kai jingpang siep di jingpang thung ka balai pe de bet sembai ha ka meram o ni bet sembai mo ngi thung ti namar ba pila tip tang ka baning kong pio lai po point ti ka tu ka dei ka bakut jong ka kala ka baat
Ti mentang ini pecua kat nu pilayo ki poin jong pi. Ti ha ka bakut jong ka kela ka baning kong bot ka baar ka tim ka belaya lam khmat pitip ka di ka parlok pilayo petnya du menel si pilat. Yo ka di ka tim ki ka yo nyo po poin. Belaya lam khmat nyo poin. Bat ki badang ya buat nadien bat ki ya khat kata ka di ka tim A bat tim B ki yo mar sau po poin. Ting idang sa mentasa ka kela ka balai baka ni ka kela ka pihak ban suak ti pidang yo ban ak artli maroi ki jing ak lada deilut bro sau teli si tim pio ni sau po point ti ka tim ke ka di ban mare sakmat ka tim A tim B ki di ban mare ban B ka tim ke ti menta ngan khot no shwana ka tim A pin sim ini kot nang ni pin suak bi parlo ju pin tip ka ka tien ba pio wan kan Skip. Telai. Skip. Kenteni. persang kan Jam. jam ni kita orang kasi ang setengah jingdang jung pilih lah day ban oh laput pila day ban day iyo mentah pada ngariam iki teng ai Tangshikyntien tang telai teng ai telai skip ke juba bang kwa telai skip Kyntien day na matang yu tumun yu telai skip ta kada ila pen im dan skip te piklem yu to sim sakawe snat chi po point kala yo antara timbi igen Jingriewspah. Mar sendat. Bit. Tingko. Ya bit dambit. Dulu dan demikian. Hajan. Hajan. Marjan. Markhab. Bersyuk. tek tin khasi babun hap lek Hajan. Ladu kayak gitu Sendak. senda bisa bang film dan markap marjan hadat sendat senda ih tin kasi sim sekali kan Hajan. Sebelah. Lop. Sistem. Skimiskun. Tangshikyntien. Sistem lah. Silap. Parlop. Twin. Nakaparang di pila day tambah kat tarum 4 day kemudian you mana itu sijur lah day kay twin ini sijur si samla si lok lapoi lut mo Ti tu di bariam ya pi mana itu once nak tim ke kan Kenjut. Misnam. Dung. Thar. Sakaway rồi là để chi phong point lại yon tu Yat. okay Yat. em đấy bet gitu duduk point Kam. Yatsuki. em ibu anti kan ktien Bynta persang Jam. layo tap nyetap tisu gini kiba ibe point gini to wan biang sana ke tim A Ken ke nanti sim su kan sekawe Dung Thlong long deh ki bianang bahaban aku deh bai jingiro wan biang tim di Klat. Di.
sim sakawai kan Kentat. kentat itu tidak nang mana si pawan sana kasih kan Mai. Can hit. Dem. What lẹ. Em. Up shwa. Up. laak bah siyang senang juba Nang. Nang. Nai lẹ. Kapten. laak bah leyu Sneng. Oh. Maham. maham la le day baru kom akti to Tan. ni nak layak ni di ha ka bakut jong ka tu ka kela ka balai ka tim ka balai alam ni nak khamat na duk menete ka dalong nong job si sabat kala ayo ka no fitip perlok ani kala kamai sibun ki point kala ayo sispa point Pagkadi ka nong job menta jambit kabut sa ka tim anyo po point bakalong balai ka tim bi kayo real po point ka jing job jong ka tim ki ku mga juong ipi na kapor bagi nong job ki yo ini jing ai sa kan mau bapin kan mau ba ka wei ka sin pila dep long ki nong job ha ka program Tangshikyntien ti pila ban wan sim begini so tanat sibun bani iba kini kinong isi menta ka janmit kilong ki bala persyang si sabat ki ba khamdan ka jingtip bagi khamla aru ban kinong job lele khamtam ki layo ban kamai du sispa point ti kalong ka ika ba ai min sim ngi ban pen iba ki khna samla ru menta ki sedang ban tip ban iet jala ka jong ka ktien ban wat jingtip ya ka jingriewspah ba ka jingyar jong ka ktien khasi ti nga ai kublei pi barot le si piru ki ba pet la ki yang ki sam pila ban le khamba ban kinong isi benta jong yang ni ti nganum pun ktien chu ti parlok baro menta ka janmit nginit ngila poisya ka bukun ti sa Tangshikyntien hadu bangin de biang bat pi kublei